Ya rồi try sẽ xin bạn ngay play pi baro ha kurteng ke batyang tam ko jong jisu te ha ka diga video nga kwa banong jing kur khu pi lang baro te lada piru pi yo jing kur khu sa share lem chaki parlok ki jong pi makin yo ma diga jing ko ke jing khia leng ba ka diga video te nga kwa ban thu khana shwai pi shapam kawai ke jing ja ka bala ja ka jing ya lenti ka jonga bat ngas ngau thu ru ki baja ha ka jingim ka jongi kalong bagi long jingker khu na ta ki wai lada kata ka jingja kalong ka patang shipor kam de ka bala slam te lada ka de ka bala slam ru bangandong ka jinghi kai na kam ta ki wai pat te ka don koi ka por ka bangale chate shopo himpala man le a jinghi kai te khat bangadak shong ha po kali ngalalap katngan henre nga klem yo pat bangan bam jing bam te ondang poi hanong po ngam sngula sha shu ngale kum no nga bam ja no kan ha po dukan bat dangala let chepo himpala nga kham lele bat nga sa hang tu shimiet bat ha ko wi kemiet pa ngala let sa shate chepo so carbon aji hikai sa shate te dangala let sa shate kham lele hire henry ondang lawan pai shiyeng ondang la poi hiyeng ani ka jing so te pi kata ka jing so kabala palat bat habang pam jing pam kat no ru ngam kedang namar kala don ketu kala air kabalong bi kabala danga pam kat no ru kamut ba kala pam dot ketu kala air bat omdak shu telese yo don nap ding jok pi ru pi bam shi bon hen repim kedang lese ki bahayang ki jok pi la ong pi lalot ru namar pam shi bon reum kedang tak ayo shu kwa be ban bam hen re hakpo pat ka shu thli bet namar baleng ketu kala air bi kapadon haka met ke jong pi kala jet lo dik tu jing bam barok khoi bat chi phang phila thangan teles piru pi mat ya ka ne ke jing pang ka bang nga ngala mat hau arajar khat phra te nga ngala sngo huslai kata men met nga habu da kai habu dik ai na mar bale bat thangan te la sha bat nang ru ban yo thia te habam yo thia te kamut jinjar wan ra saki wei pat ki jing pang ru te kadon kui ka jaka ka ba uble uju kran ye nga ha ka jaka te nga yang hang ta ba kala wan ka sur ka jong ble ka ba ong kumne krut do biskot bat sadung lang bat pudina bat sadi ya ka tu ko bat pan sa yo e ka jing khia te nga la le kum ta bat ha ba nga le kum ta nga la yo e ka jing khia ka ba hispa persen ka ba hadu menta ngam ju le shu te lada don na pdeng jong pi ru pi long kum balong manga ha ka to por la se pi bam ka no pim kedang te sa krot yu biskon ba sa dung yu pudina sa klet lang sa kem to ko sa di lada pi jor palat di arsin lai sin hisngi ada pi la kam kia di no atang hisin hisngi hadu ba pinda jam do sendan nadu na tan rai ba kanom ta shu ika met ka jong pi te nai di shu te hen te ka pamot pinyo ma chi shaya ka jing kwat ka jing khia pa da met ru pinyo ka jing yo thia sok ka ba kin jai la ne phila ban shu ot ye tu biskot kum bo so phlang kum to phi tha bet kum to ru te nga shele kum ta ru ha po bo she juhur arta kum to biskot nga pa arta te pam kum no rum le re phila ban bam thli po ru long da phi pam da pam ru long phi pam ha ka no ru kom ru don jing ta na mar biskot ru ba bes bhau juhur ba tang biskot hi bo don no na ki juhur ba ro khot na mar kata ulong upa bes bha te ni em ni se ya pam be he ni se ya ot be ki biskot ni se ya ot be kum to kum ba ot so phlang kum to ni se ya pam be te ha ko we ga sngi ita be se shim ice cream na nga naman man chuang sa supply ice cream te mentata ngam da don por shu nga shet hi marumala te ita ide ibam jubam sa apple men ru te ka eka baja te ila wan shit ba ka singi ha ka singi te ngidang ya pam biskot te itu ipara nga yong kha shipam no new sa apple te yong ngam jubam sa apple yong te yong an let chua shamat ngan let jing thie chua te ila let da la wan shit palat yong tongan bam no do to sa apple ba phi ong men ne te ai ngan bam te ibam yong ni bang bang to sa apple te ba de biskot namar ba impat jumlian men no ru ban bam biskot te
ibam be kum taman ka singi wan hayeng jungi oni bang bau ta usapul na marba impat chupam na do dak na imtip kan ta usapul ubalong kum no ta ha ko be ka singi tu iba kit pa na yeng jungi na marba ngi supply hayeng te itu para junga i thairet i ayu kan i ai se i ang pa do chimba mu ni usapul i ok ha sapul na biscuit na te hang ta ka i khai le pet ke chabar ba kham sha na ma ka kham long dum hi ka kamera i ja jungi man chua te yang ani rai kho na mar i rai kho am i para junga yang pha thok yang nga pha ong ma de sapul re pleng de biscuit Henry pitep nado kata keporam ila sengot tenat ban bam kai biskot bat om ta was ngot tenat ka long ru ke jingkot ke jingkhia ka jingker khu namar kata ngam taman banga set biskot em ngabam kai artat te phila ban bam kai kum to tam ban chur pala ka jing su kas kabyang ba pin kem lang bat pudina te la da pin don pudina ru phila ban kem tang u biskot ru bat kan salong shisha ka jing kui ka jing em ka jong phi bat phin sa yo shisha ka jing koi ka jing khia ba ka po jong phi kan long puja bat phin long aram ba te la da phile kum ta phi sa yo ka jing koi ka jing khia bat kuing kwa ban ong ye phi ba ka phi don kan ban di tang ba ha ba phi di ko di ha ka por ba thli ko po dei dala de bamja bat dei shuan bamja namar ki ba pon ba kia pangkit ni balai nga phim ju ya di ne ki ho oi ju di tela da phim di kamot la ban pen chi tom yo kit ni jong phi na mar ka ta play ai ngi ka jing start bangin bam ro ini ki jing bam yo play la ai ngi te ka lai kam te ka ba ngi bangin di na mar ka ta ngin di tang bangin di ha por ba thli ko dei dal de pamja la ne dei shua ban pamja bat sa di ru da ko ka bala filter la ne ka bala depth shed nang bakal dok jing kwet ka jing khia yang ilang poro ngi de ban sumar lang e ka metru bat ngi de ban sumaru ya ka men sim amen to ble ka jing sok un kur khui pi un ai pi ka met pokoi pa khia ya ro itura